Ïaroh ïa U Trai. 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 To nang ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Te nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba ngi la ïoh ba ngin bteng pat ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka sngi. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingshakri, naduh kiba don lang bad ngi hangne, kiba don lyngba ka phone calls, bad kumjuh ruh kiba peit lyngba ka YouTube channel. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh. Te mynta ngin ïa poi pat kane ka dkhot kaba khyndai na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba khyndai, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Ka dohnud u briew ka pyrkhat ïa ka lynti jong u, hynrei U Trai u ïalam ïa ki jingjam jong u. Ngi dei ban sngewthuh ïa kane ba ma ngi kum ki briew, ha ka dohnud, ha ka jingmut ka dohnud ka jong ngi, ngi don shibun bha ki jingpyrkhat. Te hynrei kine ki briew kiba ïeit ne em ïa U Blei, kine kiba la aiti lut ïa lade met bad mynsiem ha U Blei, te ka mut ba kata ka jingpyrkhat ka jong ngi kam ju long kein. Hynrei ka long kumno, la ong ïa ka lynti jong, hynrei U Trai u ïalam ïa ka jingjam jong u. Te ka mut kine ne em ki briew, ngan ai example mynta, phin peit ïa kine ki briew kiba dih kiad. Kine ki briew kiba dih kiad, kine la ïalam da u Soitan ïa ka jingim ka jong ki. La ïalam da u bymman ïa ka jingim ka jong ki, namar balei? Ba ki khlem aiti ïa ka jingim jong ki ha U Jisu ne em. Te la ïalam da u Soitan, te mynmiet ki la ïa dih kiad kein, ynda ki la dih kiad, teng teng ki leh ki pop kiba ki hap ban babe baroh shi jingim. Namar balei? Namar ba la ïalam da u Soitan. Te don pat ki briew kiba ki la dih kiad mynmiet, ki la ïa poi ka jingïamai, ka jingïania, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingïatymsih tymsang, ka poi ka jingur, ka jinghap, ka jingaccident, bad kumta ter ter, namar ka jingbuaid, ka jingkren sarong, ka jingkren khyllung. Bad ynda la wai ne em katu ka kiad ka la wai, te ka mut la sngewthuh te, la shai ki jingmut ki jingpyrkhat, bad mynstep ki pyrkhat ki ong, katto te ngan ym mlien shuh ban dih kiad. Haduh katne nga mad ka jingeh te ngan ym dih kiad shuh. Te ki la pyrkhat kumta mynstep, bad mynsngi ki la leit trei, janmiet ki la poi biang sha pata kiad. Namar balei? Namar ba ki khlem shah ïalam re kein da U Blei. La ïalam da u bymman. Ki pyrkhat te ki pyrkhat kaba bha ba ngan ïeh noh ïa ka kiad, ngan ïeh noh ïa u kwai, ngan ïeh noh ïa u biri, ngan ïeh noh ïa u sikret, ngan ïeh noh ïa ka jingïaklim sih klim sang, ngan ïeh noh kaba shim ïa u tnga kiwei, ka tnga kiwei, ngan ïeh noh kaba tuh, kaba kumta, kumta, kumta. Te hynrei da la poi ban leh em, automatic la leh beit ïa kata kaba sniew. Te kine pat kein, kine kiba ïeit ïa U Blei ka long kumne kein. Nga la pyrkhat, phi kynmaw ïa ki sngi ban leit noh khlem da ïathuh kyrteng. Ba itu i paralok jong nga i la shim ïa ka jaiñsem jong nga. Bad i la pynjot ruh, i khlem ïathuh ïa nga sa ka jaiñsem ruh kaba rem. Nga dang sem tang shisien, i la pynjot, i khlem ïathuh. Te ka jingmut jong nga, nga la ong ka briew kaba riewspah, ka don shibun ki jaiñ, ka don shibun ka pisa. Ka ïing la jong ka don, ym dei ka briew kaba duk. Te ngan ong ïa ka, shim noh ïa phi kane ka jaiñsem. Pynthied noh ïa nga da kawei re. Namar ba nga don jaiñsem nang, namar ngam pat shu sem, nang shu sem, nang mynshem snem, nang sdang ban sem. Te ngam pat don jaiñsem shibun. Dang shu thied iwei ar tylli, te la i la pynjot noh, ai noh ïa nga da ka pisa. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong nga. Hynrei da nga la phone, nga la ong kumta, i ruh i la ong, to, ngan sa siew noh ïa phi da ka pisa. Te hynrei i tang shu poi ha la jem nga phone. Namar balei? Namar ba U Blei u kren ïa nga, u ong, em, wat nym leh kumta. Ngan sa pynthied ïa pha kaba kham best. Nai phah siew, jinglong briew bym biang, nai dom re, ba ka khlem ïathuh, ym lei lei re. Te ka dohnud jong nga nga la pyrkhat kumta. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong ka dohnud u briew ka pyrkhat ïa ka lynti jong u, hynrei U Trai u ïalam ïa ka jingjam jong u. Hynrei nga khlem jam te haduh ba ngan da leh kumta, ba ngan leh pop. Namar balei? Namar ba nga shah ha ka jingïalam ka jong U Trai. Namar ba ïa ka jingim jong nga nga la dep ban aiti ha U Blei. Te man ba nga thmu ba ngan leh pop, te kata ka pop kam lah kein ban synshar ïa nga, hynrei mano ba synshar? Synshar U Blei kein. Ka mut ïa nga la remote control da U Blei. Nga la thmu ban leit shatu, U Trai pat u la ñion da u remote control jong u, nga la hap phai noh shatu. Te ai ma ngi ngin long kita kiba la aiti ïa lade ha U Blei, namar don ki briew kiba kwah ban ïeh ka kiad da ka bor la jong, ki kwah ban ïeh ka kiad da ka bor jong kito ki nongïarap. kine ki start science, da kaba kin bam da kata, kin bam da kata, hynrei ngan ong ïa phi, ban lah ban ïeh kiei kiei baroh khoit ka dei beit ïa ngi tang ba ngin shu aiti lut ha U Blei. Lada ngi aiti lut ha U Blei, ma u un ïarap ïa ngi. Ngi long ki briew kiba tlot, ngi long ki briew kiba dap tang da ka jingduna. Lada ngin ym ïa aiti ïalade ha U Blei, ka mut ka jingim ka jong ngi baroh shi sngi kan fail. Ki jingjam ki jong ngi kin dei beit ki jingjam kiba ngin hap ban babe. Te namar kata, ai ngin long kita ki briew kiba haba ngi thmu ïa kaba sniew te hynrei ka long pynban kaba bha namar balei, namar ba ka dohnud jong ngi, ngi thmu kein da kumto hynrei ka jingjam jong ngi pat la ïalam da U Blei. Wat mynta da kaba burom. Ym dei ba long nga don ka jingpyrkhat ba ha ka sngi kaba ngan ïathoh ma nga, nga pyrkhat ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta. Hynrei kata ka dei tang ka jingpyrkhat ka jong nga, ngam tip pat haduh ban da poi kata ka sngi, kata ka jingïathoh jong nga kan long kaba kumno, nga ngam tip, ngam tip namar balei. Ka jabieng shi ka kren, oh, ngan leh kumto, ngan leh kumto, ngan leh kumto, ngan leh kumto. Kata ka dei ka jingpyrkhat jong nga, phi i por dap sngi kha ma nga. Ka jingpyrkhat, oh, ngan ïaleh shangkai shata. Ka jingpyrkhat, oh, ngin ïa khot hangne. Ka jingpyrkhat, oh, ngin ïaleh kumta, oh, ngin ïaleh kumta, oh, ngin ïaleh, ngin ïaleh pyrkhat, oh, ngin ïaleh sha Smit. Ngin ïaleh pyrkhat, em, ngin ïaleh beit hangne. Hadien ngi poi sha Cornell Park. Dei. Te ka mut ka jingïathoh shongkurim jong nga ruh, nga la pyrkhat, oh, ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta, hynrei ngan ym tip kaba kut kumno U Trai un ïalam ïa ka jingjam ka jong ngi, namar balei, namar ba ngi la buh ha khmat jong U Blei te, ngi la duwai ha U Blei ba U Blei un pynskhem te kata ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi. Te ka mut haba ngi aiti ha U Blei, ka mut ngin poi beit ha kaba dei kein, ngin ym bakla bad ngin ym babe hi ruh. Amen. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh kumno, ka ong, ka jingrai Blei ka long ha ki rmiang shyntur u syiem. Ka shyntur jong u kan ym palat ha ka jingbishar. Kine ki syiem ka jingrai jong ki ka dei ban rai kum ka rai U Blei. Namar kata lada u syiem lane ki MDC ne ki MLA ne ki MP kumta ter ter, ka jingrai jong ki ka dei ban rai beit kum ka jingrai ka jong U Blei. Ym dei ban don ïa kata ka, ïa kano kano kaba ban myntoi ïa la jong shimet, lane ban shet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew, lane ha kano kano ka rukom. Te ngam tip kiba peit lyngba ka YouTube, ngam tip ba ïoh don kiban shah jied MLA ne ban shah jied kumta ter ter, ngin ym lah ban tip ïa kata namar ba ka pyrthei mobile te. Lehse ïoh don mano mano kiba peit ïa ka khubor, lehse ki kmie ki kpa ruh, lehse ki khun shynrang ki jong ki, lehse phi ruh kiba don hangne mynta phi dang samla, hadien habud phin ïoh ki khun shynrang, lehse ki khun shynrang ki long rangbah shnong ne ki long syiem ne, namar haduh mynta dang don ki syiem ha ka jait ka jong ngi kiba lah ban long syiem. Te lane kum ki myntri bad kumta ter ter. Ka mut ba ngi hap ban hikai ba ka rai jong ki ka dei ka rai Blei, ka mut ym dei da kaba thok, ym dei da kaba shukor, ym dei da kaba bamsap, hynrei ka rai ka dei ka rai Blei, ka mut ka rai ha ka hok bad ha ka jingshisha. Bad la ong ba ka long ha ki rmiang shyntur u syiem, ka shyntur jong u kan ym palat ha ka jingbishar, kum ha ka jingbishar ym dei ban palat. Namar bun sien ïa u bariewspah ki bishar hok wat haba kim dei hok. La pynrem ïa uba dei hok bad la pynksan ïa u bym dei hok namar ba don ka spah ka phew. Te lada phi ha kano kano ka por, lehse hooid to kata ka ban long syiem te tang ki jait syiem ki jong ngi, te hynrei ban long rangbah shnong te kin jied beit. Te lehse U Blei un jied ïa ki khun ki jong phi ban long rangbah shnong, ban long rangbah dong lane kumno kumno, lane ban long MLA kumta ter ter, phi hap ban hikai ïa kane ba ka shyntur ka jong ki ka dei ban rai beit ïa ka rai Blei. Ym dei re ba ngin rai beit tang ba la ïoh pisa, la ïoh nong ïa la jong, ka mut la biang. Bad phi i wat ki police, phi i ka don beit lada biang ka pisa kin pyllait la ka pyllait noh, ym lei lei. Te hynrei haba ym don pat ki pyni ki, lada ym don pisa kin bishar kumba dei te ïa u baduk. Te hynrei ïa ba don pisa pat da bym dei ruh ka long beit. Te kam bha kein kum kita kiei kiei, ngi hap ban husiar bha ïa kine kiei kiei baroh khoit. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh kumno: Ka tarajur bad ka khulpi kiba hok ki long ki jong U Trai. Kynmaw ïa kane kawei ba lada phi shong dukan phi hap ban thew jingthew. Kam dei ïa ngi ba ngin thew da ka jingthew kaba thok, ka Ka jingthaw kaba thok ka dei kaba U Blei u ijli, hynrei ka jingthaw kaba hok ka dei ka jong U Blei, ka mut kaei kaei kaba ngin leh kan manbha, kan roi bha, ngin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Namar kata to haba phi thaw kiei kiei, thaw da ka jingthaw katkam ka mon ka jong U Blei. La ong ki mawser baroh ki long ha, ki mawser, kumno ka ktien U Blei? Ki mawser baroh ha ka pla ki long ka kam jong u. Ka mut ba kine ki mawser, kine ki maw jingthaw, kine ki maw thaw kiba ngi thaw, ka don ha ngi te, ka shong ha ngi te ba ngin thaw kumno? Ka shong ha ngi. U Blei u don ïa u mawser uba u un thaw, hynrei U Blei un ym leh jubor. U Blei un ym leh jubor ïa uno uno ruh, u ai ka mon ba laitluid, namar kata ka don ha ka kti ka jong ngi, ngi thaw kumno. Namar ba da kaba burom ngan ym pynpaw kyrteng, hynrei phin da poi sha ïew, phin lap kawei ka jaka kaba ki briew ki die soh, ki die duna dor bha, tang ba sa thaw hangto bad sa leit thaw pat sa ha kawei ka dukan, phin sa lap ïa ka jingïapher sha bneng sha khyndew. Kan don ka jingïapher namar balei? Ki ïatyrwa ha ka dor kaba tad, ki ïathok katta katta kilo, hynrei leit thaw pat ka mut kam don kein katta katta ka jingthaw. Te ka long kaba ijli kein ha khmat jong U Blei. Ngi hap ban long kiba hok ha kiei kiei baroh. Lada phi kwah ban ïoh mad ïa ka jingsuk bneng naduh nangne na khyndew, lada phi kwah ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah, lada phi kwah ba U Blei un daw un kiar, lada phi kwah ba U Blei un ai ka rta kaba jrong, lada phi kwah ba ka longïing ka longsem ka jong phi kan suk kan saiñ, lada phi kwah ba ki khun ki jong phi kin long ki khun kiba tip ïa U Blei, phi hap ban long husiar ha kiei kiei baroh khoit. Kawei pa kawei ka jinghikai kaba nga ju hikai na ka por sha ka por, kan don la ka jong ka jong ka dor, kan don la ka jong ka jong ki jinghikai. Phi hap ban practice baroh shi taïew. Mynta ka taïew phi ïoh ïa katu ka jinghikai, oh, kane ngam pat leh, nga hap ban leh, nga hap ban kynmaw, bad dei hangta kan U Blei un ban kyrkhu ïa phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka, kam long, ka long kaba ijli ïa ki syiem ban leh ïa ka jingsniew, naba ïa ka khet la pynskhem da ka hok. Ka long kaba ijli ha khmat jong U Blei ban leh ïa kaba sniew ne em ha kine ki nongsynshar. Namar balei? Kine ki syiem, kine ki nongsynshar. Namar balei? Namar ba ha ka por ne em, ha ka por ba la jied syiem lane ha ka por kaba la jied ïa kine ki rangbah, ïa kine ki, ha ki MLA ne ki MDC, ki MP, da ka hok te ki ïoh. Namar da ka vote te ki briew ki ïoh vote, da ka jingjied, da ka hok te. Hynrei la ong ba haba ki leh sniew kine ne em, ka long kaba ijli. Namar la pynskhem ïa ka khet da ka hok, te hynrei ki kam pat la leh da ka jingbymhok. Te kam dei ban long kumta, ngi hap ban kynmaw ïa kane, ban hikai ïa ki pateng la pateng bynriew. Ha ki por kiba mynshuwa, ki kmie ki kpa bad ki khun ki ju shong. Ka dpei ka don hapdeng, ki kmie ki kpa ki ïa shong harud harud kumto, ïa sa ait ding, bad u kpa ka kmie ki hikai kein ïa ki khun. Te mynta lada ngim don shuh kum kita ruh ym lei lei re, ha kamra shongkai lah ban ïa buh da ki heater ruh ym lei lei re, lane ha kamra thiah ruh ym lei lei re, ha kano kano ka kamra kam lei lei, ka kamra kam lei lei eh kata kaba donkam haduh katta katta ba ngin ai ka jinghikai ïa ki khun. Hynrei ka por donkam ban ai ki khun ban hikai ka lynti kaba dei, khnang ba ki khun kin ym bakla ha hikai tiak pa tiak, bin pa bin. Lada naduh dang rit la hikai ne em, katba la dei kata ka por ba kin khie samla, ka mut ki por 14 snem ei ei, ki la ïoh te ka nongrim kaba skhem. Namar da phi shem mynta phi dang wan sah hangne bad nga dang tang i pun lei dang tang 8 bnai, i 5, 3 snem duna lane 3 snem, lane 3 snem shiteng. La ïoh ki jinghikai shibun bah, ne phi ong jinghikai ba bun bah. Te lada naduh dang rit lada la hikai, te katban 14 snem, te ka mut kine ki khun samla kin ym sakma, kin ym ïoh lok khlem pat dei por, kine kiba ïoh lok khlem pat dei por, kine bym biang na ki jinghikai naduh dang rit. Te hynrei kine kiba la biang pat, ki bat beit triang ba ngan sa leh kumta, ngan sa pyndon burom ïa U Blei kumta. Bad ka jingim ka jong ki ruh ka long kaba la kyrkhu haduh katta katta. Namar balei? Namar ba ki kmie ki kpa ki don por kein ïa ki khun. Da ki khun ki la ïaid 14 snem shaneng, lada phin hikai ha kata ka por la ju wad haduh katta katta. Phin hikai ki leit noh ïap ruh. Phi i ki bun kiba ïa pynïap ïa la jong. Phin pynbeit ynda u dieng u la eh, un sa kdiah. Pynbeit ïa ki briew da la sah kordot, la long kum utu u saibul uba phi pynhap ha madan, ka wan ka miaw ka lehkai, la sah kordot lut. Katu te la shu khap em, shu khap te la jot. Te ka mut ban pyllait ïa ki briew ynda la ju wad, poi sha ka jingjot. Hap shu ïeh la ka ïeh, da U Blei u pyllait, lait da U Blei u pyllait, te la kut. Te ba ki biang ki nongïasaid, te ka biang, ym biang nongïasaid. Ta te ka jingim ka la jynjar. Namar kata hap ban hikai bha ïa ki khun naduh kiei kiei kiba rit, khnang balei ba kan long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi ïa ka lawei ka jong ngi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka longïing longsem, ïa ka kur ka jait. Bad kaba kham kongsan ka dei kaba U Blei un ïoh ïa ka burom. Amen. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh kumno. Ka ong, ki rbiang shyntur kiba hok ka long ka jingsngewbha ïa ki syiem, bad ki ïeit ïa uba kren ïa kaba dei. Ki rbiang shyntur kiba hok ki long ka jingsngewbha ïa ki syiem. Lada ngi kren ïa ka jingshisha ne em, ka pynkmen ïa kita ki, ïa u syiem lane ki nongsynshar lane wat ïa ki kmie ki kpa lane wat ïa kiba ai kam ai jam ïa phi. Te U Blei lei uba long u syiem sha ki bymjukut katno tam. U Blei te u ïohi. Ki briew te teng teng ki dang pyrkhat te tip ïoh ka thok ruh. Namar ngi ngim tip. Te hynrei tang kiba la ïohi, ki la ïa mad, ki la ïa shem. Kumba ïa nga phi ïa tip bha ba ngam ju thok. Te ka mut kiba bun hi, da nga kren ma nga shi kyntien ki la kohnguh namar ba ki tip bha ba ngam ju thok. Hynrei salonsar kim tip ba ngam ju thok. Te U Blei lei uba la ïohi lut, te lada phi kren ïa ka hok ne em, ka long kata ka jingsngewbha haduh katta katta. Bad ngan ïathuh ïa phi ba lada, ïa ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong ba lada, ka mut lada ka long ka jingsngewbha ne em ïa kine ki syiem, to mutdur phi ka jingsngewbha jong U Blei lada ngi kren ïa ka hok. Balei kat kaba nga trei ka manbha, balei kat kaba nga ktah ka long pisa, ka long ksiar, balei phi tip? Namar ba ngam ju thok. Te namar kata, kynmaw ban hikai ïa ki khun naduh dang rit, wat ju thok, i jingthok iba rit ba rit, wat ju thok, namar ka jingthok ngan ïathuh ïa phi ka khang lut ïa ki jingkyrkhu. Lada ngi thok ym ju bha, ki don ki briew tang pynsngewbha ïa ki briew ruh ki thok. Ki shu thok tang ban shu ïoh kren biri ai eng tu ruh ki thok, em, kam long kaba dei. Teng teng don ki kmie ki kpa ki shu thok ruh ïa ki khun. Wat na mih shabar don u khla hangtai, tang kata ruh la long pop. Don ki briew kiba thok, ka don kawei ka paralok ka jong nga. Ka ong ïa nga kane ka jaiñ sem i ai ka kiaw. Sa shiphang pat nga leit phah sem ha katu ka para shapoh. Ka ong, itynnad kata ka jaiñ sem jong phi. I deh jong ngi ruh mynnin i dang wan thied, nga kylli ka rong aïu, ïong kato, i wan thied hi, ai nam ïong ba wan thied ka kiaw. Te kum kita ki jingthok ruh ym long, ngi hap ban kren beit kaba shisha te shisha, kaba em te em, kaba hooid te hooid. Namar i jingthok baroh baroh khang lut ïa ki jingkyrkhu baroh khoit. Namar kata lada ki briew ki sngewbha, haba phi kren ïa ka hok, katno tam U Blei u sngewbha. Ba lada U Blei u sngewbha, ngan ïathuh ïa phi, un pynsngewbha ïa phi kiei kiei baroh khoit. Bad la ong kumno, bad ki ïeit ïa kiba kren ïa kaba dei. Namar kata ngi hap ban kren tang ïa kaba dei, wat ju kren kdor. Da lei lei ruh em, lada phi kren ïa kaba dei, ka jingkyrkhu kan wan lap ïa phi ha kawei ka sngi. Ka jingbitar u syiem ka long kum ki nonglam ktien ka jingïap. Hynrei u briew uba stad un pynjem ïa ka. Phi tip, da la bitar u syiem, ka mut ki pynïap beit. Ha ki por kiba mynshuwa, ha ki por kiba mynshuwa, la bitar u syiem phi, i pynïap beit. La dom utu u syiem u lok jong ka Esther, u syiem Ahasuerus, u la dom, u la leh kumno, u la phah phasi em. Te ka mut ba wat haduh mynta ruh, lada ki la leh ïa ka pop ka sang kaba kham shyrkhei te ki poi beit sha ka jingphasi. Te kiba stad pat ka mut kin ym poi re shata, ka mut kumno, ka mut ba, ka mut ka ong kumno, hynrei uba stad un, hynrei uba stad un pynjem ïa ka, uba stad pat ka mut un pynjem ïa ka, ka mut lada u briew ba stad u lah kein ban pynjem ïa kata ka jingbitar, namar ngan ïathuh khana ïa phi kawei ka jingjia kaba shisha. Te u don uta uwei u briew. Te u don uta uwei u briew. Te ki ïalong paralok kein, ki ïalong paralok. Namar kata hap ban da jied ïa ki paralok, wat nym ïalong paralok tang ba la ïalong paralok, phi hap ban da jied ïa ki paralok, bad lada ym don paralok ruh ym lei lei re, tang ha ki kam ki jam la biang. Pynbun kam ban long paralok bad U Blei. Phi don ki khun, ïalang paralok bad ki khun, phi don ki nongtrei bad ki nongtrei. Ïalang paralok bad u lok la jong. Ym don kam bad ki briew, namar ki briew kin wanrah ïa ka jingsniew. Te kaei kaba jia, kata kawei ka briew ka dang shong ha ïing. Don arngut kita ki shynrang kiba dei shi paralok. Ki la ïakut ban ïaleit kai ha ïing jong kata ka briew. Te uta uwei uba kham dakaid u la leit noh ha shuwa. U kwah ba un leh kam sniew ïa ka, te ka pat kam shah re, bad haba kam shah u pynïap kein ïa ka. La pynïap, Te uta pat u la phone ïa uta paralok ban wan kai shata, u la dep pynïap. Mar shu wan, ka mut ïa la jong u la phet. Mar shu wan u ïohi pynban ïa kata ka briew ba ka la ïap kein. Te u na ka la ïap. Te la wan kein ki pulit kiei kiei namar u la phone syndon hi. U la phone noh hi ki pulit, la wan lap. Bad da lap la shah kynnoh kein ïa u. La shah kynnoh ïa u te la pynbitar em. Te ka mut haba la bitar te ka jingïap kan wan. Te hynrei uba lah ban pynjem u dei tang u bahok. Hynrei uba pop te la poi hi ha kata ka por kaban shah bishar, lada um shah bishar ne na pyrthei ruh kaba kut te ka dujok ka la ap hi em. Te hynrei hooid hangne ha pyrthei ki don ki briew kiba wat haba ki la leh ka pop ruh, haba ki nang te ba kin kren ka pynjem bad ka pyllait ïa ki. Te hynrei nga kren ïa ka jingpyllait kaba shisha. Nga kren ïa u briew uba stad ïa ka jingstad kaba shisha, kaba ki dei beit tang ki briew kiba hok, kiba haba ki leh ïa ka mon ka jong U Blei, yn ym don mano mano ruh ba lah ban pynrai pynrem ïa ki haduh ba kin da poi shaduh ban shah pynïap. Te la poi sha jail, da la poi sha jail te la dei artat sa ka sngi kaba ban phasi noh ïa u. Te u la ong, shait don beit phi hapoh jail, ki shait ong kumne. Te kaei ka jingkwah kaba khatduh shuwa ban ïap, ka mut ki shait pynhun beit ïa kata ka jingkwah. Te u ong, nga kwah ba phin shah ïa ka lok jong nga ba kan wan don ryngkat bad nga hangne hapoh jail mynta ka miet baroh shi miet. Te ki la shah bad kata ka lok ka la wan. Bad ki la ïaduwai ha kata ka miet, kim thiah re, mynstep dei ban phasi noh dang step. Te ki la ïaduwai baroh shi miet. Bad ki la ïaduwai baroh shi miet ba u don uwei pat uba kylli hangta, uta u koidi u kylli, u ong, balei ba me wan poi shane, kaei kaba jia, haba nga peit ïa me ngam shem ïa me ba me long kumta. U ïathuh lyngkha ïa kita kiei kiei baroh khoit, bad don uta u nongap hata poh jail u sngap tuh kein, u ïohsngew lut ïa kita kiei kiei baroh khoit. Bad hadien nangta ki khlem phasi ïa uta u briew mynstep, bad ki la leit ban kem ïa uta u briew ba la lap ïa ka jingshisha ba u dei uta, hynrei u pyngngad pat ïa uta u bym dei. Te uba stad haba jynjar u leh kumno, u wad ïa U Blei kein. Uba stad ha ka jingshisha, hynrei uba stad pat jong kane ka pyrthei u thong da ka pisa, lait te lait kein na kti jong u briew, hynrei na kti jong U Blei phin lait. Te hynrei ban pynjem ïa ka jingbitar ka dei tang ki briew kiba stad, kiba don ïa U Blei, bad lada don hi ruh kine ki briew kiba la leh shisha ïa kata ka kam pop, hynrei kiba stad ki dei kiba kloi ban kylla kaba mut. Lada kloi ban kylla kaba mut ruh ki don kiba U Blei u pyllait. Ki pyllait hi, U Blei u pyllait hi kine ki briew ruh, ki la leh ïa ka kam pop ba sngewthuh tang ba ki dang lait hi na ka jingïap hi, bun ki briew kiba la pynïap briew ki dang lait. Namar balei? Namar ba U Blei u dang ai ka chance ïa ki ba kin kylla kaba mut. Bad ha kajuh ka por ruh ki don kine kiba U Blei u kwah ïa ki ba kin kylla kaba mut, u dang ai ka lad ïa ki. Bad don pat ba u ïohi ba ha kawei ka sngi kin sa kylla kaba mut, namar kata U Blei u plie hi ïa ka lad ka lynti. Hynrei to ngin long kita kiba lah ban pynjem ïa ka jingbitar da kaba leh kumno, ban pynjem ïa ka jingbitar da kaba ngin long kita kiba stad ha kata ka jingtip ïa U Blei, ha kata ka jingstad ka jong U Blei. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong shuh shuh, ha ka jingshai ka khmat u syiem ka don ka jingim, bad ka jingsngewbha jong u ka long kum u lyoh u slap uba khatduh. Ngan ong ïa phi, ka jingshai, ka jingtyngshaiñ ka jong U Blei sha ngi em, ka long shisha kum kata ka ong no, ha ka jingshai ka khmat u syiem ka don ka jingim. Lada U Blei u ïohi, namar U Blei u ïohi ïa ngi, ngi im ka jingim kaba kumno. Lada ha ngi ka don ïa ka jingshai ka jong U Blei, namar ba U Blei ne em u kwah beit ïa ngi ba ngin don ïa kata ka jingshai ka jong U Blei. Te haba ki briew ki ïohi ïa ngi ba ngi don ïa kata ka jingshai Blei, ha ka jingshai ka khmat u syiem ka don ka jingim, ka mut ba ka don kata ka jingim, ka don ka jingim, ka kren ïa ka jingkyrkhu. Ka mut kane ka jingkyrkhu, ngan ong ïa phi, kane ka jingkyrkhu ka dei kata ka jingkyrkhu kaba lada u briew ne em u ïoh ïa u slap uba nyngkong bad uba khatduh em, kita ki dei kiba la kyrkhu. Ngi donkam beit ban ïoh ïa u slap uba nyngkong bad u slap uba khatduh. Namar kata ha ki jingduwai ki jong ngi, ngin ym klet ban duwai ïa u slap uba nyngkong bad u slap uba khatduh, namar ym dei re tang u nongrep uba donkam, wat ki bym rep ruh ki donkam te ïa u slap ba nyngkong, u slap ba khatduh, namar lada ym don ki nongrep, ngi ruh ngim long ei ei hi re. Ngi hap ïadonkam hangne ha pyrthei, namar kata ngi hap ban ïa duwai ïa u slap banyngkong bad u slap uba khatduh, bad ai ba kata ka jingshai ka jong ngi kan don ha khmat jong U Blei, kaba U Blei un ïohi beit ïa ngi ba ngi don beit ïa ka dur ka jong u, ngi khong beit ïa u. Te ka mut ngin ïoh beit kein ïa u slap uba nyngkong bad u slap uba khatduh. Ngin ym pyrkhat re ba kam dei ka kam jong ngi. Haba ki jynjar ki nongrep, phi dei ban sngewthuh ba ngi ruh ngi jynjar. Ngi hap ban pyrkhat lang ïa u nongrep ruh. Ngin ym pyrkhat re tang ïa lade shimet, amen. Katno ka kham bha ban ïoh ka jingstad, ban ïa ka ksiar bad kaba ïoh ïa ka jingshemphang kaba kham dei ban jied ïa ka rupa. Phi hap ban sngewthuh ba ka jingstad ne em kaba phi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei ne em, phi dei ban thrang kham palat ïa kaba phi thrang ban ïoh ïa ka ksiar. Ban ïoh ïa ka ksiar ym lei lei re. Phin ym ïap te. Hynrei u briew u bym don ïa ka jingstad u hap ban ïap ha kawei ka sngi. Ym tip te, da ong phi dei ban pule Baibl shibun shibun, ki ong, oh, shi dkhot la biang. Da ong dei ban duwai katta, ki ong, oh, duwai la ïoh katta katta. Hynrei kata kan sa pynïap. Hynrei wad ïa ka jingstad. Wad ïa ki briew kiba shemphang, wad ïa ki briew kiba dap da u Mynsiem jong U Blei, wad ïa ka jingstad, peit thoh kito ki briew ki jong U Blei ki long kumno, peit jinglong jingim jong ki long kumno, peit u sohmynsiem don ne em. Wad bud kito ki dei ki sailam lynti. Pule ïa ka Baibl, lehse phim pat sngewthuh, hynrei haba phi kynduh ïa ki briew kiba shemphang, haba ki hikai, wat long kita kiba sngewmeng, sngewsarong, sngewnang, sngewstad. Haba mynmiet nga nang ïa phone bad i paralok i jong nga, haba i ong ïa nga ïa ka bynta kaba i ong, oh, phi dei ban leh shuwa kumta kumta. Ngam ong, oh, wan hikai ma phi ïa nga. Nga ong, hi, hooid kata, bad dei khublei shibun mo, phi la stad mynta phi la hikai. Teng teng ki hap hikai ki khyllung kiba rit ïa nga ruh. Te lada nga dei ka briew ba sngewrit kaba nga pdiang ïa ka jingbha, ngan nang ïoh shuh shuh te ka jingbha. Hynrei lada nga sngew ba nga la stad palat, ym don ba lah shuh mano mano ban pynbeit ïa nga, kata la ap jingma. Te namar kata ïa ka jingstad kaba shisha ngi donkam ban pdiang, ngi hap ban la thew. Ym dei ban shu ngeit lyngngoh lyngngoh ruh, ki don ki briew kiba shu ngeit lyngngoh lyngngoh. Hynrei thew ïa kata ka jingkren kaba kren mano mano, wat ju sait heh, wat ju sait heh, wat ju leh ba heh, wat ju sait lah, hynrei thew ïa kaei kaba ki kren, khnang ba ngin long kita kiba stad. Te wad ïa ka jingstad kham palat ïa kaba wad spah, wad thew, wad ksiar, wad rupa. Amen. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kaei kaba ngi la ïoh ha kane ka janmiet. Ngin nang ïoh bteng pat. To ngin leit ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Ainguh ïa me Blei Pa jong ngi ba ha bneng, ba ngi don ha bneng jong ngi.